Ka step ke basuk bat ke bakmen ye pi baro sa chisen pat agani ke step ngai kuble ye pi baro ki parlok ki baju yai pe ya gani ke channel Good News TV ke bonra apilin bagani ke program One Man Money ngai kuble ye pi baro ha ke kerteng ke bathiang tam bat ke kerteng ke batan bortam ke jong trai balong nong pun em jong yu Jesus Christ ka khubor na ke tin ke jong blai ka banga kwa banwa lam chipi hagini ke step ka bamenta kalong na ke gospel Matthias kalunong ke basaw ka dukhat ka bakat kendai na ke gospel Matthias kalunong ke basaw ka dukhat ka bakat kendai ki tin ke jong blai ki ba ong kumni ulo ong te haki to ale na din jonga tengan penlong ya pi ki nong tong briu bat ka phang pedeng ka banga ngalabu hakani ka por ka bamenta kalong u jisu u nong yalam u bashisha u jisu u nong yalam u bashisha parlong lada penpet ya kani ka lenong ka basaw baro na du ka tu ka dikhat ke bakat prahadu ka ba arpu ar nagani ka gospel Matthias ka kren bat ya tho yangi ba u jisu u khat yi ki sawngon ki nong tong do kha penyo iru hangto bakat ba u Jisu udang yaj harut ke deriau kalilaya ulayu iya armut chipara kata yau Simon ya u bakat u Petrus bad u Andrew u para jong u bagi dang ya berat ya gejar hakata ke duriau nava ki julong ki nong tong do kha ula ong te haki tu ale nadin jonga dengan penlong ya pi ki nong tong briu lada ngin phai na ga gospel u Lukas naga lanong ga basan ga khot ga basaw hadu ga banyo ngin yu iba u Jisu u la ong ho Simon tu nyat no sha ga ba kham jliu batu penheru yagi jar jong phi banduk ngat ki do kha u Simon u la ya tho ba long ko ken ran ngila le sitom baro simit te ai ru em ngim sim langat Henry namar kaktin jong me ngan penher yigijar kumta onda kilala le yakane kilangat bon ba e kidoka kijar jong kiru kilas dang bankan bat kila khawadru yakita kilok kibadon hakata ka weipat kaling yakaban wan yarap yaki te kilawan bat kila ya pendap ya kiling baro arteli hadu bakilas dang bangam kumta lingbaga ni jingjia ngila ban snow thu bashisha ka jingkut lat hau breu ka long ka kabu yau belai kumagi yo i ba u Simon u snow thu ba hadin ba u Jisu upen i ke kamba hapdeng jongki ka ba pen pau ba u Jisu ulong u khon u belai u ba biang pura bat bajanai habangi pet ya geren yang gejing dap jong u blai ken ula ai ha u ya ki ai baro bon pen pau ha gani ke perthei ban pen pau ru bo long u khon u blai parlok tung nya pet kendrian kai kita ke jinglong bo Jisu don habangi ong bo Jisu ulong komun nong yalam u besisha ka jinglong ka bo Jisu udon kalong kabaning kong ka jinglong ka ba u Jisu don kalong u Jisu udon ya ka jinglong hok u Jisu udon ya ka jinglong hok lari pipet nagistiu pon ka ba ar skinong koren kalanong ka ba san get khot ka ba ar puwe namaria uta ubam simla tip ya ka pop ulapen long ka pop nabenta jongi knang ban pen long yangi ka hok ublai ha u kapaar ke jinglong ba u Jisu don kalong u Jisu u don ya ka jinglong ko u Jisu u don ya ka jinglong ko laringi pet Hebrew kalanong ba nyaw ka dikhat ka ba ar phunriu namar urang ba lingdo uba kum uta uba bit yangi uba khoi uba lui ubom da bit ngin uba la kerpang ken nagi bapom bat yo uba la penlong khama kle ya kibneng ka jinglong ka balai ka u Jisu don kalong u Jisu u don ya ka jing e u Jisu u don ya ka jing e Yones khatsan kalanong khatlai ka dikhat ngin siang
Omdon ubadon gajing it kaba kraw yakani ba uway u aitino yala gajing im nabenta kilok kijong u. Kabasau gajing long ba u Jisu udon kalong ba u Jisu udon ya gajing aiti bat shania halau jong kupa. U Jisu udon ya gajing aiti bat shania halau jong kupa. Lagi pet lokas arpulai kalenong sa penriu kedekot. U Jisu te haba ula perta degaktin kabajam uloong. Kopa hakikti jong me na aiti yake mensim. Te haba uloong ya gani ula ai no ya kemensim. Kajinglong kabasan kaba u Jisu udon kalong. Ba u Jisu udon ya kajing ngauren. U Jisu udon ya kajing ngauren. Filipi ar kalenong dekot kaba prapin syam ya kata. Te habala syam ya u hakarukom kum ubriu ula le rit ya lade haba ula jelong uba kongu wat hadu kajingyap hoon kajingyap kading pnaken kajinglong kaba henriu kaba u Jisu udon kalong ba u Jisu udon ya kaburam kaba ukup u Jisu udon ya kaburam kaba ukup Filipi ar kalenong nriu kadikhan uba haba ulalong hakadur ublay simla nyau ya kaban bat banlong maringkat bat ublay kajinglong kabah nyau kabau Jisu udon bat kabah khadu kalong ba Jisu udon ya kajing ngolem namantaki weipan u Jisu udon ya kajing ngolem namantaki weipan laringi pet Matius kelenong kabah kendai kadikhat kabalai penriu badaba ulo yu ya kipat ba ulas ngausan yake namar ki long kum kita ki bala sakma bat ki bala sapret kum ki lang brod ki bom don unong syarai kumta hagani ka step kani ka khubor ka khot yanga bat yapi bangin bot yo Jisu ubalong unong yalam ubashisya lese la bandon na pedeng jongpi hagani ki por lane haga jing im ga jong pi ba pi mat ye ga jing do jing kermen ling ba ga jing pang ga jing stom ka ba pi ya kendo ki jing khuslai ki ba bam ya pi ka jing ngolong marwai ka jing haba pi pai se ga yeng ga sem ga jong pi ka jing bom ya dei ki jing mut hapdeng ka kmi ba lau kpa bat ki kmi ki kpa ba la ki khon kajing ki samla ki bakhuslai na benta ka lawai jong pe kajing bom shngan shu kat sia ba phai bat ki jing du jing kerman gi sngi henrai ngan ong ya pe bangi don ya u Jisu ubalong unong yalam uba shisha tongin bot ya u bat ngin pen ko ngo ya lade komba u Simon ula pen ko ngo ya ka ba u Jisu ula ong ngiyui bagi jing bom yo ki do ka ha ka basdang daga jing persyang daga bor chongki kila kala jaga jing dap kerhai ha baki kongu bat syane au Jesus Christ te kum ju yang hi kita ke jing do jing kerman la dengi syane au blai bat ngi pen kongu ya la de ha ka mon ke jong blai kem kala jaga jing keman bat ki jing ker khu ki badap kerhai ladang long kita kiba IT kiba kongo haga jing penyat ke jong belai bat kiba donru ya kata jing shania ka scam how Jesus Christ to belai unyo ban kerku yang kiba ngap kiba syashkor ya gani gakten ke jong belai haga ni step u belai naman taka buram ke jong u amen tu ngnya pendam ho belai ke jing tuai ko pa jingi bah beneng di pen pau ke jing ngau ya metrai amar mem ju e no yang hi bat ngi yo as ngau trai ba me madang yai khot yang hi ya kham tam kita ki ba jingai na me ablai bat tu pen la yang hi bangin pen ko ngo ya ka ke ba me mon yang hi kham tam bingi la ban pen ko ngo ya la de ha ka mon ba jing pen ya ke jong metrai nang bangin la ban em ke jing em ban mat ye ke jing sup ban mat ru ye ke jing shngai ban mat ru ya ke jing ting shan bat ya kalawe ka ba pernai bat ke jing im ka ba mat ya ka ta ka jing sup ka ba bom jukot ablai tang bat me to pediang atrai ya ke jing duai
tu da mahap iki papalan ki bangi pen sngosi ka man ka bakhut ki jong me ba di kai ru yang i bangi nang man but ya me kumunong ya lam obasisya i duai ni pan da jingai ading Jesus Christ ni duai